Ha kane ka sngi nga kwah ban kren ïa kane ka bynta ba ong ka ktien ka jong U Trai na ka Gospel ka jong u Markos, ka lynnong kaba 10, ka dkhot kaba 25. Kane dei ka kyntien ngan ong ïa phi kaba eh ïa kaban sngewthuh, ban la misinterpret ruh ïa kane la bun sien. Kaba ong kumne ka ktien ka jong U Trai: Ka long kaba kham jem ïa ka ut ban bsut lyngba ïa ka tliw thyrnia, ban ïa uba riewspah ban leit bsut ha ka hima U Blei. Ka long kaba kham jem ïa ka ut ban bsut lyngba ka tliw thyrnia, ban ïa uba riewspah ban leit bsut ha ka hima U Blei. Kiba bun ki sngewthuh bakla, ki ong kaba hap ban long duk namar ngin ïoh ïa ka hima jong U Blei. Namar suk kiba duk, ka Baibl ka ong, ki ong. Bad da ki spah tylli ki snem ngan ong ïa phi la shah ban ong ïa kata ka bynta. Hynrei U Jisu u khlem mut ban kren ïa kane, namar ka dei ka jingïasngewthuh bakla jong ki briew. U Jisu hangne u ong kham suk ne ka kham jem ïa ka ut ban leit bsut lyngba ïa ka tliw thyrnia. Ba lada phi shu mutdur, kane ka dei ka bynta em kaba eh bha. Kumba ngi don ha ka ktien Khasi ba u Muluk Sutha u ong, da ïeng ruh tyngkhuh, da shong ruh jied. Tang ba kiba ïaid ki sngewthuh ïa kata. Kam mut ba da ïeng tyngkhuh shisha u don ei ei, ne da shong da jied shisha. Hynrei ha ka jingïashem jong ka jingim ka pynlong ïa ngi ba ngin kren ïa kane ka kyntien ban ong, da ïeng ruh tyngkhuh, da shong ruh jied. Bad kane dei ka bynta ba U Jisu ruh u kren ha kane ka jaka, u ong, kam mut ba U Jisu u isih ïa kiba riewspah. Lada ba u isih ïa uba riewspah, u Joseph na Arimathea, un ym wan na ka bynta ka jong U Jisu ban pynhiar ïa U Jisu na diengphna bad ban tep ïa u, namar u dei uba riewspah. U Jisu un ym leit sha ka ïing jong u Sakhaios ba u ong ngan leit ban sah ha ka ïing ka jong me. Kumno u leit? Namar u Sakhaios u long uba riewspah. Kam don kum kata, hynrei ka dei ka phrase kaba U Jisu u wanlam bad ban kren, namar ha kita ki por ka don kita ki jaka ki long thliew, ne nga lah ban ong phi, ïa ka ban rung, haba ki kit ïa ki ut, ki ïalam ïa kita ki ut. Namar ki ut ki kit ïa kata ka jingkit. Hynrei haba ki poi sha kita ki thliew ïa kaba ki hap ban ïaid lyngba, ki hap ban sei noh ïa ka jingkit baroh ba kata ka ut ka kit kein hapoh ka met. Bad haba hap law noh ïa kita bad hap ban ïaid lyngba tang ïa kita ki ut na kita ki thliew. Kata ka jingkit kam lah ban leit lang bad ki ut kein, namar lada ki leit lang bad kata ka jingkit kin sakut ha kita ki thliew. Te dei namar kata ki hap law noh ïa kata ka jingkit bad hap ban ïalam noh tang ïa ki ut kein ban ïaid lyngba kita ki thliew kein. Bad ka jingkit ka sakut noh shane shawei shiliang. Bad u dei uta u briew uba ïalam ïa kita ki ut u hap ban rah noh ïa kata ka jingkit bad ban ïalam ïa kata ka jingkit. Namar kita ki ut bad kata ka jingkit kin ym lah ban ïaid lang lyngba kita ki thliew kein. Ba shisien ka ut la poi shiliang, kita ki ut kim lah ban leit phai biang ban leit shim kata ka jingkit. Bad ha kata ka por ka don ka phrase ba ki ong ïa kita ki thliew, ki ong thliew thyrnia kein. Te dei namar kata hangta hap ban leit beit tang ki ut, ym lah lang ban leit ki jingkit. Bad dei tang ki briew pat kita kiba ïalam ïa kita ki ut ki hap ban wan ban kit ïa kata ka jingkit jong ki ut kein, ban pynpoi sha shiliang jong kita ki thliew, bad hadien jong kata kita ki ut kin sa kit biang kein. Bad U Jisu u kren ïa kata. U ong ka long kaba eh lada ngi shaniah noh ïa kiei kiei jong kane ka pyrthei bad lyngba kata ba ngin leit bsut sha ka hima ka jong U Blei kein. Dei kata U Jisu u ong ha Gospel Mathaios, u ong wan phi baroh kiba thait bad kiba khia ka jingkit. Namar phim lah ban leit lang ha ka hima ka jong U Blei da ka jingkit ka jong phi. Phi hap ban law noh ïa kata ka jingkit ka jong phi, ïa kata kaei kaba phi kit bad ban rung sha kata ka khyrdop jong ka hima ka jong U Blei. Dei kata U Jisu u ong, nga long kata ka jingkhang kein. Phim lah ban kit lang lyngba ka jingkhuslai ka jong phi. Phim lah ban kit lang lyngba kaei kaba phi sngew ïeit ïa he. Phi hap ban law noh shabar bad ban leit bsut da lade, bad U Trai un kit noh ïa kata. Namar u dei U Trai uba ïalam. Dei kata ka ktien ka jong U Trai ka ong ba ka lynti jong nga ka long kaba khim bad ki jingkit ngim lah ban kit. Nga kwah ban kylli ha kane ka por, ïoh na pdeng jong ngi ngi don ki jingkit. Bad lem bad kita ki jingkit ngi kwah ruh ban ïoh ïa ka hima ka jong U Blei, ka long kaba eh. Namar kane ka dei ka bynta ba une u samla ba riewspah u wan ban ïakynduh bad ban ïashem bad U Trai, bad u wan ban kylli ïa U Trai. Ka Baibl ka khlem shym la batai, ngan ong ïa phi. Ha kine ki lai tylli ki gospel kaba ngi pule, na gospel Mathaios, Markos bad Lukas, hynrei ha kine ki lai tylli ki gospel khlem shym la batai ïa ka kyrteng jong une u samla riewspah, hynrei la shu ong beit u samla ba riewspah. Bad ainguh ba khlem shym la ai ïa ka kyrteng namar lah ban dei ma nga bad ma phi ne, une u samla uba riewspah. Namar une u samla uba riewspah, ka Baibl ka ong bad ba U Jisu u dang leit nangta, u la wan ha U Jisu. Bad ka Baibl ka ong u la dem ïa ki khohsiew bad u la kylli, u ong, ko nonghikai, ngan leh kumno ba ngan ïoh ïa kata ka jingim bymjukut? Ngan leh kumno ba ngan ïoh ïa kata ka jingim bymjukut? Kane ka dei ka jingkylli ym tang jong une u samla ba riewspah, hynrei kane ka dei ka jingkylli jong ngi iwei pa iwei. Ngin leh kumno ban ïoh ïa ka jingim bymjukut? Ba bun na ngi ngi kylli kata ka jingkylli. Bad ym tang ba bun, baroh hi ma ngi lang ngi don ïa kane ka jingkylli. Ngin leh kumno ban ïoh ïa ka jingim bymjukut? Ka niam ka don la ka jong ka jingbatai. Hynrei kaei pat ba U Jisu u batai ïa une u samla ba riewspah? Kata ngi hap ban ïa peit. Ngin leh kumno ban ïoh ïa ka jingim bymjukut? Kata ka dei ka jingkylli. Ngi lah ban don ka nam, ka burom, ngi lah ban don ka kyrdan, ngi lah ban don ka spah, ngi lah ban don ka longïing ka longsem kaba bha tam eh. Hynrei ngin ym lah ban thikna namar ba ngi la don lut kita, ngi la don ka jingim bymjukut. Ngi lah ban don ha ka balang, ngi lah ban khot ïa lade ban ong ngi dei Khristan, hynrei ngim lah ban thikna ba ngi la don ïa ka jingim bymjukut, ba ngi la dep ïoh. Katno na phi, phi ong, ngam pat thikna ba nga la ïoh ïa ka jingim bymjukut? Don? Katno na phi phi la thikna ba la ïoh ïa ka jingim bymjukut? Okay. To, khublei shibun. Ki don ba rah kti katto, don katto, don katto. Ki don ba khlem rah kti. Nga lah ban ong ïa phi. Katno na phi dang artatien tip nga la ïoh ne em? Rah beit ki kti, long hok, ban ngam don ba ka camera kan ym phai sha phi. Ngam pat thikna ba nga tip. Katno na phi phi tip ban ong ka jingleh jong nga em, nga tip beit, ngam pat ïoh ïa ka bneng. Ka don ka por, khublei shibun, ngi ïa ki kti. Namar ka don ka por, ngan ong ïa phi. Ngi leit sha ka jingïaseng em, ngan ong ïa phi, lada U Jisu u wan ban shaw noh ïa ka balang, katba ka dang long ïa ka jingïaseng, baroh kin ïoh bneng. Ïoh u khlem wan ha ka sngi U Blei, lane u khlem wan kum kine ki por long jingïaseng. Ïoh u wan por dang leit klas, por dang leit bylla, dang leit ïew. Hangta kan thikna. Ïoh don ha ïing, thikna. Kata ka dei ka jingeh. Bad une u samla ba riewspah, pyrkhat u. Namar une u samla ba riewspah, phin da peit ha kane ka jaka, u wan ban kylli ïa ka jingkylli. U ong, ngan leh kumno, ko nonghikai, ngan ïoh ïa ka jingim bymjukut? Kumba mynta shuwa ka exam, phi ju leit ha u nonghikai ban kylli. Mo at least ban ïoh ïa ka hint na u nonghikai kum kino ki jait jingkylli tharai kan wan. Dei ne ym dei? Ïoh kum kano ka jait jingkylli. Phi tip ki don ki khynnah kiba stad lei em, lada ki nang ban kylli em, ki la lah ban sngewthuh, u nonghikai mut set jingkylli ïa nga ba kumno. Bad une u leit ban kylli jingkylli. Namar balei? Kane ka jingkylli u kylli na uta uba don tang ma u uba lah ban ai ka jingim bymjukut, na U Jisu. Namar ym don pat da kawei ka lynti, dei tang U Jisu. Ba ka Baibl ka batai, U Jisu u ong ïa une, u ong, balei me khot ïa nga uba bha? U ong, balei me khot babha te ïa nga? Ym don uba bha. Hynrei tang uwei uba U Blei. Tang U Blei uba bha. U Jisu u ong, balei me khot ïa nga babha? Namar dei tang U Blei. Namar une u samla riewspah u khlem wan ha U Jisu kumba U Jisu u dei U Blei. U wan ha U Jisu kumba u dei u nonghikai. Ba bun bah na nga bad na phi, ngi shim ïa U Jisu kum u nongpynim ne kum u nonghikai ïa ki jinghikai babha. Baibl ka batai hadien jong kane, U Jisu u ong ïa u, me tip ïa ka hukum, wat klim, wat pynïap, wat tuh, kumta ter ter u batai ïa u. Bad u ong, ko nonghikai, kine baroh nga la sumar la men dang khynnah. U ong, nga la leh lut ïa kine naduh ka por ba dang khynnah mut. Ha kine baroh ngam don jingduna. Dkhot ba 21, nga sngewtynnat bha ha kane ka dkhot. Ka ong kumne, U Jisu te haba u la khmih ha u, u la sngew ïeit ïa u. Tang ba u sngew ïeit kam mut pat ba phi la ïoh jingpynim. U Jisu u ïeit ïa ngi baroh. Amen. Dei ne? Jisu Khrist u ïeit ïa nga. Ïa nga. U ïeit da. Peit hangne u Jisu u peit kumno ïa une u samla ba riewspah. Da ka jingsngew ïeit. Khynnah samla phi sngewthuh ba ha dong jingsngew ïeit. U Jisu u peit ïa une u samla da ka jingsngew ïeit. Kaba u Jisu em u ïeit ïa ki samla. U peit da ka jingsngew ïeit. Bad ka Baibl ka batai haba u sngew ïeit ïa u, u ong kumne. Kawei ka dang duna ïa me. U ong kawei ka dang duna. Bad namar ba u sngew ïeit um kwah ba un duna, u ong, hynrei nga ïohi ka don kawei ka jingduna. Bad u ong ïa u, kaei kata ka jingduna? Khie leit, die noh kaba me don, ai ruh ha ki baduk, te men ïoh ka jingkynshew ha bneng. Bad u ong, ale, da rah ïa ka diengphna, to bud ruh ïa nga. Ka Baibl ka da ong hangne ba u Jisu u ong, khie leit, to die noh, wan bud ïa nga. Wat bud kumto, da rah ïa la ka jong ka diengphna, to bud ïa nga. Te u la buh khoh namar ka ktien, bad u la leit noh sngewsih, naba u la don shibun ki spah. Ka Baibl ka batai, une u samla u ong, nga biang lut. U ong nga la leh lut, nga la sumar lut ïa kita baroh. U Jisu u ong, kawei me dang duna. Khie leit die noh ïa ka spah jong me, namar nga ïeit ïa me te me. Hynrei ka jingïeit jong nga ïa me bad me, me ïeit ïa U Blei, kan ym lah ban long kawei lada dang shem ïa ka jingduna. Lada u briew ba don ïa ka lok, kata ka lok ka don sa uwei pat u paralok, uta u briew u ong, nga ïeit ïa pha hynrei ngam lah ban don bad pha namar pha dang don sa uwei u paralok. Lada phi don shi samla, phi ïeit shi samla, lada phi tip ba kato ka samla ne uto u samla u don sa uwei ne kawei ba ïeit ïa, phin ym lah te ban ïeit. Da ïeit, ïeit lut, da ym ïeit, da ïeit. Dei em? Bad hangne ka Baibl ka batai, bad ka ong ha kane ka jaka, u ong kawei te ka dang duna, namar U Trai u la sngew ïeit ïa u, hynrei um lah ban kdup ïa u, namar don kane kawei kaba khang, kata ka dei ba u bud eh ki spah, u ong khie leit die noh. Khie leit ïa u? Die noh. Balei hap ban die ki spah? Haba shu ong ba ïeh noh ïa ka spah, wan noh em? Ka don ka jingïapher. Die bad ïeh noh. Balei u Jisu u khlem pyndonkam na kane ka kyntien, ong, ïeh noh ïa kato ka spah, wan bud noh ïa nga, u ong kumno? Khie, to ïa u? Die noh. Nangta u ong, ai ruh ha ki baduk, te men ïoh ïa ka jingkynshew ha bneng. To ale, da rah ïa ka diengphna. Kaba mut hangne U Trai u ong, khie die noh, ai lut noh sha ki baduk, sa wan bud ïa nga, rah la ka jong ka diengphna. Hynrei kane ka la buh khoh namar kata ka ktien ba u la leit noh sngewsih. Phi tip balei ïa u? Namar ïa une u samla ba riewspah em, la ithuh lyngba ka spah ka jong u. Ka long kumjuh ruh ïa nga bad ïa phi. Da kaei ngi pynithuh ïa lade? Da ka talent? Da ka riam? Da ka jingpule? Da i mei i pa? Da kaei ngi pynithuh ïa lade? Kaei ka identity jong ngi? Ka dei ka jong ngi ne ngi rah jong kiwei ne? Une u samla ba riewspah, ka jingithuh ïa u ka dei beit lyngba ka spah ka jong u. Kam dei kaei kaba u u long, hynrei namar kaei kaba u u don. Kata ka pynithuh ïa u uei ba u u long. Kaei ïa nga bad ïa phi pynithuh? To ngin ïa peit ïa lade, kaei ïa nga bad ïa phi te kaba pynithuh ïa nga bad ïa phi? Peit, peit, ngi pyrshang beit ban pynithuh ïa lade da kiei kiei kiba shabar ki jong ngi. Ym dei na kaei kaba ngi don hapoh, hynrei da kaei kaba ngi don habar, ngi kwah ban pynithuh ïa lade da kata. Namar ha kine ki sngi em, ka don ka crisis, kata ka dei ka identity crisis. Kumno ba ngin pynithuh ïa lade? Ngim don ei ei ba nga bad ma phi ngin pynithuh. Kata ka dei ka jingkylli kaba khraw. Namar ïa une u samla ba riewspah, U Trai u ong, ka don kawei te me ka dang khang ïa me ban pynithuh ma me ïa lade. Kata ka dei ka spah. Namar baroh ki ithuh ïa me kum u samla uba riewspah. U khlem ithuh ïa me da ka kyrteng ka jong me. Ïoh ïa ngi la ithuh da kita kiei kiei ki bym don ki jong ngi. Ngi lah ban rah mo ïa ka spah sha bneng? Ngi lah? Ngi lah ban rah ïa ka nam jong ngi sha bneng. Ngi lah ban rah ïa ka kur jong ngi sha bneng. Ïa ka jaitbynriew jong ngi. Ngi hap leit hi da lade. Ngi wan lyngkhuid. Ngi leit phai lyngkhuid. U Blei ba ai, bad U Blei ba shim u jop u ong. Ngim don ei ei ban pynithuh ïa ngi. Bad U Trai u ong ïa une u samla riewspah, namar ngam ïohi ïa me, nga ïohi ïa kato ka spah. Bad me kwah ban rung ha ka hima jong U Blei, hynrei mem kloi noh ban law. Kumba kato ka ut ka hap ban law noh ïa kata ka jingkit ban rung na ka thliew thyrnia. Lada nga ma phi ngi kwah ban rung sha ka hima jong U Blei, ngi hap ban law noh ïa kiei kiei kiba ngi kit kiba kynja doh. Ngi hap ban law noh ïa kiei kiei kiba ngi kit kiba kynja doh. Lada kumta, lada ngi kwah ban kit lang ïa kaba kynja doh, ngin ym poi sha ka hima jong U Blei. Phi hap ban law noh ïa ka jingkhuslai, phi hap ban law noh ïa ka jingsngewsih, phi hap ban law noh ïa ka jingkthang ka jong phi ba phin poi sha ka hima jong U Blei. Phi hap ban law noh uei ba phi long, bad phi hap ban bah tang kawei, tang kawei, bad kata ka dei ka diengphna. Okay? Ka diengphna. Jisu u ong, wan to bud nadien jong nga, to bah ïa kaei? Bah ïa kaei? Ïa ka diengphna. Ka diengphna. Ka jingmut jong ka diengphna, ka mon jong ngi ban pyndem noh ha ka mon ka jong U Blei. Namar balei? Kane ka kyntien sngewsih phin lap hangto ka dkhot kaba 22. Kane ka kyntien ba ong sngewsih phin lap ruh ïa kane ka kyntien, ngan ong ïa phi, na ka gospel ka jong Mathaios. Kane dei kajuh ka kyntien ba U Jisu, ha ka ktien Greek ka wan na kajuh ka kyntien ba U Jisu ruh, shuwa ba un kiew noh halor jong ka diengphna. Phi ngin ïa pule ha kane ka por, lynnong kaba 26, dkhot kaba 37. Te haba u la shim lem bad u, ïa u Petros bad ïa ki arngut ki khun u Sebedi, u la sdang ban sngewsih, ban sngew kordit eh. U la sdang ban ïoh. Kane ka kyntien sngewsih ka dei kajuh ka kyntien ba une u samla ba riewspah ruh u sngewsih. Ka dei ka same meaning. Namar balei? Ïa U Jisu la ithuh lyngba U Kpa. U Kpa ba ha bneng. Hynrei haba u la kiew halor ka diengphna, yn ym ithuh shuh ïa u da ka kyrteng ka jong U Kpa, yn ithuh noh ïa u da ka kyrteng ka jong u hi keiñ. Bad u sngewthuh ka don ka jingïakhlad bad U Kpa. Dei namar kata halor jong ka diengphna u ong, ko Pa, ko Pa, balei me la ïehnoh ïa nga? Ba u hap ban ïaid marwei. Um dei U Kpa ba un wan marwei, kata ka lynti ba u hap ban ïaid. Bad ka wan ka jingsngewsih ïa u. Ka dei kajuh ka kyntien une u samla uba riewspah. Ba u da ïoh sngewsih namar ïa kaei kaba U Jisu u la kren. Kane ka kyntien sngewsih kaba mut em, ka jingmut jong ka dei marwei. Ngan ong ïa phi, ban long marwei ka dei ka bynta kaba sngewsih eh. Hynrei ka don ka por ha ka jinglong marwei yn ithuh ïa ngi uei ba ngi ngi long. Uei uba ngi ngi long. Namar ngan ong ïa phi, ha kane ka por ngi don ka identity crisis. Namar balei nga lah ban ong ïa phi, ngi duna ban pynithuh ïa lade. Namar la ithuh ïa ngi da ka kyrteng jong ka balang, khlem ithuh ïa ngi da ka jingngeit jong ngi. Khlem ithuh ïa ngi da kata ka jingngeit jong ngi. Khlem ithuh ïa ngi da kaei kaba ngi ngi leh. La ithuh ïa ngi da kaei kaba ngi ngi bah. Phi ïoh, da kaei kaba phi phi bah. Une u samla u bah ïa ka spah. Nga tip phi phi bah ïa kaei. Ïa phi bah ïa ka jingsarong. Ki baroh ki ong, utu sarong bha. Ngi te ba thut shen kumta em, kaba mut phi bah ïa kata da. Bad U Trai u ong, law noh ïa kata, ïehnoh. Phi sa ïeh ïa kata. Namar balei? Kata ka dei kaba pynithuh ïa nga bad ïa phi de. Kumno ngin law noh? Peit, U Jisu u ong, nga sngewieit ïa une u samla. U Jisu u la sngewieit ïa, hynrei don kaba khang ïa U Jisu. Kata ka dei kaei kaba pynithuh ïa u, kata dei ka spah. U ong, lada ka spah kam don shuh, ko samla, ngan don ma nga bad me. Um dei ba u isih ba u riewspah. U Trai um isih ïa kiba riewspah, hynrei u isih ïa kita kiba shaniah noh ha ka spah keiñ. Kum samla, baroh phi kwah ban long riewspah. Dei ne ym dei? Don ba kwah long duk? Baroh kwah ka spah. Hynrei teng teng ha ka jingïabeh ïa kata ka spah, ngi duh noh ïa kaei kaba ngi ngi long keiñ. Ka spah ka dei ka mraw kaba bha, hynrei ka kynrad kaba sniew. Bad kane ka spah ka la shong kynrad ha une u samla. Dei namar kata, teng teng phi sngewsih balei la ïa nga la kha ha kum kane ka ïing. Ngan ym ong rakti, hynrei ba bun na phi phi sngewsih, phin da ong, ni nga da ïoh i mei ba long kumto, i pa ba long kumto, nga la kham suk. Teng teng lei ki da ïathuhkhana, ngi mynshuwa ngi la dei ban ïoh thied kato ngi khlem thied. Ngi sngewsih ha mynsiem mynsiem shi sngewsih thied kata nga la suk ïa. Ngi don da kum kata. Hynrei U Trai u ong pynithuh. U ong ïeh noh ïa une u samla ba riewspah, u ong. Namar kane ka spah kaba mem ïa me kaba pynithuh kam lah ban ïalap ïa me sha bneng. Ïoh kaei kata ka jinglong ka jong phi kaba phi phi don. Ïoh ka khang ïa phi ban ïoh ïa ka bneng ne. Ko samla. Ïa kane ka jinglong kaba phi phi don. Ïoh ka khang ïa phi ban ïoh ïa ka bneng ne. U Trai u ong sa la phna noh ïa kata. Shu bah ïa kane ka phna wan bud noh ïa nga. Hynrei ngi ong em Trai. Em. Namar ngi ïeit eh. Ka Baibl ka ong, dkhot ba 22. Te u la buh khoh namar kata ka ktien. Phi tip, baroh ba ïohsngew ka ktien ka jong U Blei, baroh kim pdiang ïa ka ktien ka jong U Blei. Namar ba bun ki buh khoh. Buh ïa u? Buh khoh. Namar kata ka ktien ba U Blei u kren ïa nga bad ïa phi. Namar kane ka kyntien em, haduh ba da la sngew kyndit haduh katta katta em, phi dkhot ba 26 ka ong kumno. Kita ki la ïa nang sngew kyndit shikatdei eh ba ki da ïa ong ha u, te kumta uei uba lah ban lait em. Namar kane ka ktien kaba U Trai u kren u samla. Ka la eh than ïa u. Ba U Jisu u ong ka long kaba eh ïa u riewspah ban ïoh ïa ka hima U Blei, kham suk ïa ka ut ban ïaid na ka thliew thurnia. Kane ka la pynlong ïa ki sordar ki ong, te mano kein ban ïoh lait em? Mano kein ban ïoh lait em? Kata ka dei ka jingkylli ïa nga bad ïa phi ruh. Mano kein ban ïoh lait em? Ngi sngew un ym don uwei ruh. Ba U Jisu u sdang u ong dkhot ba 27. Haba U Jisu u la khmih shaiñ de ha ki u la ong, ha ki briew kata ka bym lah, hynrei ym ha U Blei, naba kiei kiei baroh ki long kiba lah ha U Blei. Ha ki briew ka long ka bym lah, teng teng ba phin ïeh noh. Ba phin ïeh? Ba phin ïeh noh. Nga ngeit ha ki kot pule ki jong phi, ki moral science phi la jia por phi leit skul, phi la ju kynmaw ïa kato ka jingïathuh shaphang u shrieh. U leit ban shim ïa itai mynmiet na poi itai bitor. U shim kawei, u sngew, ade, balei shim tang kawei. Namar ka kti ka lah ban kham ba bun. Bad haba u lah ban kham ïa kaba bun, u sei ïa kata ka kti na kata ka bitor pat, ka sahkut kata ka kti namar ka la heh, namar u la kham ïa kaba bun. Ba un pyllait ruh u sngew byndut, ba un pyllait noh ïa kata ban shim tang iwei ban phet noh, tang iwei ka suk bha. Hynrei ban pyllait ruh u sngew byndut bad u bat sah bad haduh ki da ïoh kem. Kano la ju ïohsngew ïa kato? Ka don ha ki moral science mynshuwa ki ju don ïa kata kaba batai ïa kata. Namar balei kata ka dei ka jinglong jingim jong nga bad jong phi ruh. Ka don ka bynta ba ngi dei ban pyllait noh. Hynrei ngi ngi sngew byndut ban pyllait ïa kata bad ban shim ïa kata kawei. Ba ka dei kaba suk ngi la lait. Ngi kwah ba ngin shim lang baroh bad ngin sa ïa phet lang. Ngin ym lah. Ki don na pdeng jong phi. Phi sngewthuh te kaei kaba U Trai u ong. Pyllait noh. Hynrei phi, phin bat sah namar phim kwah pyllait. Kynmaw, lada phi bat sah, phin jot bad kata kaei kaba phi bat sah. Une u samla riewspah u la wan face to face bad U Trai. Ba bun ki briew ki la ïoh ïa ka jingdon ryngkat ka jong U Trai. Hynrei kin duh noh ïa ka hima ka jong U Blei. Ka daw balei? Ba namar kim kloi ban ïehnoh ïa kaei kaba U Blei u ong ïa ki. U Blei u ong ïehnoh ïa ka spah. Da pyrkhat ngi ong long bieit mo. Ïa U Blei u ong ïa phi ïehnoh sikret, wan bud nadien jong nga. Ïehnoh ïa kwai, wan bud nadien jong nga. Ïehnoh kato ka text message palat ïa kino ïano shu flirt lai saw ngut. Ïehnoh. Ka long kaba eh palat la million. Ïehnoh ban peit kita kiei kiei. Ïehnoh ban shu phone romantic ïano re ïano. Hynrei em lei lei. Ym lei lei. Phi da ong ba ka spah em. Phi dei hangne ka da ong hangne ka da ong. U don shibun kiei. Peit biang dkhot 22. Naba u don shibun kiei spah. Ym don tang khyndiat, u da don kaei? Shibun dei spah. Bad ka Baibl ka ong, haei ba don ka spah jong phi, hangta don ka dohnud jong phi. U don bun, phi ka spah jong ngi. Ngam ong ïa phi tang ka pisa hangne, u ong ki spah. Don kiei kiei ba dei ban pyllait noh, ngi sngew bynnud ïa kata. Ngi sngew bynnud ban ïehnoh. Ïa U Blei ruh ngi kwah, hynrei kata kaei kaba ngi don, ïoh dei ka jinglong ka jong ngi. Ngi sngew bynnud noh ban ïehnoh ïa kane ka jinglong. Balei? Balei mo pastor donkam ban ïehnoh? Ngam dei ma nga, ïoh U Trai u ong, kane ka jinglong kam nym lah ban pynpoi ïa phi ha bneng. Ïoh don na pdeng jong phi, u ong U Trai, ïehnoh kane ka spah kaba khie thiah 10 baje bad sa ud ngam donkam. Trai u ong khie noh 5 baje. Te tang U Trai ngam don por ban pule Baibl, khie thiah 10 baje te ïoh por hi. Mynstep pat thiah 4 baje te. Te balei un thiah noh 10 baje, khie noh 4 baje kein? Ka por ka la pahuh. Amen. Baroh shi miet ïoh shu chit shi chat, khlem myntoi ei ei ruh em. Kata ka dei kaba eh. Namar une uba samla riewspah u bud palat ki spah te phi. Ki spah u bud palat. U sngew buh khoh. U sngew ïa u? Buh khoh. Phi tip, nga shu ong kumne. Lada phim pat don ka tiar la jong em, phim pat nang ban burom ka tiar kiwei. Phi tip, lada phim pat don scooty la jong em, phi da shong scooty paralok te. Phi leit beit, phi shong beit ka da kti, phim sngew ei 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 ruh em. Ka scratch ruh ei lei mem, lei lei. Ynda ba la thied la jong pat em. Hadien kata sdang ban sngewthuh. U dang ïa leit shata. Ym long re ma, duna petrol. Nang mynshuwa tang ne khapnap ïa u paralok, hadien pat, ei, wat ju ïohi kumta. Phin da sumar, phin da ïeit bha. Nga sa peit kum pastor mo. Teng teng ki dei, ïoh kiew kali pastor, kum teng khuh kali pastor. Ah, lei lei pastor. Jong la jong pat. Tang kum dei, oh, li, ki da susi. Namar balei? Ki sdang ban sngewthuh ïa kato ka jingïeit. Ka long kumjuh ruh ïa ngi. Katba ngi nang kren ïa kiwei ka suk bha, hynrei ban ïeit na lade ka long kaba eh bha. Ban ïeit ïa kaei? Na lade kaba eh bha. Lada phi pynsniew ïa ka tiar jong kiwei, phin ong, ei, wat sngew ei ei la bakla. Shu mut ka sniew ka tiar jong phi ha ka kti jong kiwei. Bad kita ki ong, wat sngew ei ei la bakla. Phin rkhie? Ïa phi kwah ban shim da kaei kaei, tied na khlieh na. Phi ïoh ïa kata. Namar haduh ba ngim pat ïa shem em, ngim pat lah ban sngewthuh. Ka Baibl ka ong hangne, to ong, ïehnoh ïa ka spah, bah ïa ka diengphna, bah ïa ka diengphna. Nga la ju kren bun sien, ban wah ïa ka diengphna ka long kaba suk. Ban thoh ïa ka ktien jong U Blei ka long kaba suk. Ban im ïa kato ka ktien ka long kaba eh. Ka dei ne em? Ha? Ban ïalap, to duwai. Sa don da kiba, phi dei ban duwai man ka sngi. Phi dei ban kata, nga shu ong ne. La jong pat. Subject, nga ong phi, lada don na pdeng jong phi, phi la dei kren. Kynmaw ba ki subject ba nyngkong phin kren kaei? Jingngeit, jingduwai, pule ktien jong U Blei. Ïoh ïa la jong pat ym ju leh kawei ruh. Ba bun bha. Namar balei? Kita ki subject sngewtynnat ban hikai kiwei kaba eh ban leh ïa la jong te. Hynrei U Trai u ong, ïalap ïa kaei kaba phi leh. Nga shu ong em, kaba eh tam ïa u Khristan dei ban duwai. Kam dei re? Ha? Phi wan jingïaseng shad ïa sngewbang de phi. Lada katto kynta la duwai em, katno na phi shipang shipang phi ong, ani shabar sha phi. Dei re? Ong phi teng teng em, ki dei kita kiei kiei kaba ngi shim sting bad U Blei. Bad phi tip une u samla riewspah u kohnguh lut ïa ka hukum, hynrei u shim sting ïa U Blei. Ym ithuh ïa u kum u samla jong U Blei, ithuh ïa u kum u samla ba riewspah. Ïa nga bad ïa phi ithuh samla ba kumno? Nga sngewtynnat da wan kren ïa samla namar nga sngew samla lang. Bad ka Baibl ka batai ha kane ka jaka ba ka ong, khie die noh. Bad phi tip kine ki synran jong u ki kyndit hangne ba U Jisu u ong, ka long kaba eh ïa u ba riewspah ban ïoh ïa ka hima jong u. Ki da kyndit shi kynduh eh namar ka jingkren ka jong U Trai. Bad kane ka pynlong ïa ki, ki ong, mano ba ïoh ban lah ban lait im kein? Teng teng ngi ong, ym don mano mano ba lah ban bat ïa ka ktien jong U Blei. Ïoh don pat. Ïoh don pat. Kata em kaba eh. Namar U Jisu u ong, kaei kaba ym lah ha ki briew, hano ka long ba lah? ha U Blei. Namar une u samla ba riewspah em, u pyrkhat ba lada ka spah ka jong u ka la leit, yn ym ithuh shuh ïa u. Ba bun na phi ruh phi pyrkhat, lada ym don spah ha ka jingim em, ym don ba ithuh. Ngan ong ïa phi, yn ithuh beit. Ki briew ki shu ong kumne, ban im sha kane ka pyrthei hap kamai bun pisa. Ngan ong ïa phi, nga ïohi ki briew ba im ki ïoh kamai 5000 ruh ki im da ka jingkmen. Ka daw balei? Ki im 5000, nyngkong duh kim ju leh online shopping shuh. Ki hun ha ka bam bad ka jaiñkup. Phi ïoh, ka dei tang ka lifestyle kaba ki change ïa lade. Ngi pat, ngan ong ïa phi, lada ngi la im ha kane ka pyrthei em, phi kamai 1 lak ruh ka dang duna than. Nga la ïohi ki don ba ong, ni pastor la long heh ita, nga ïoh tulop, ngan ong phi, la poi kumba 2 lak, ei ei la poi ka pisa shi bnai. Ym dap. Ïa kheiñ lang bad i lok bad ma i la poi 3 lak shiteng. Ym dap. Tang ka ram shi bnai shi bnai 2 lak siew. Ym dap. Namar balei? Ka lifestyle. Bad U Jisu u ong ïa u samla, change your lifestyle. Na kane ka style kaba phi im, change ïa ka life jong phi ba phin im, ba phi bah ïa ka diengphna. Amen. Kynmaw beit, ka spah ka lah ban dei ka lifestyle ka jong ngi, ne ka rukom im ka jong ngi kaba pynithuh ïa ngi. Hynrei U Trai u ong, wat nym ai shuh ka rukom im ka jong phi, hynrei ka jingim ka jong phi ha ka diengphna, pyni da kata kein phin im. Amen. Kynmaw ko ki samla ha kane ka jaka, kam dei ka spah kaba pynithuh ïa phi, ka dei ka jingngeit ka jong phi ha U Trai. Lada phi nang kamai ha ka shi bnai tang 10,000, wat kwah thied mobile ba 50,000. Namar ïoh phim don bai recharge jong kato ka mobile. Dei em? Dang ai seh ta ka phone, nga khlem recharge phi. Shu long em kumta? Shu leit wad wifi free, shano re shano ba ïoh wifi free. Thied te thied mobile ba rem, wad pat da wifi free. Ka dei ne ym dei na? Nga kren bakla na. Wat ne dukan shar da kylli to, ei, wifi hai ma? Namar ym don. Namar balei? Ngi khlem lah ban sngewthuh. Nga shu ong ïa phi, nga ïakynduh ïa kita ki briew kiba ym dei ki Khasi kiba kamai 5000. Nga ïohi ki im da jingkmen da. 5000 shi bnai, man hangne nga wan kawei ka ïing, ngan ong phi, sha Bhoirymbong. Nga kylli, nga katno tharai ka phi kamai shi bnai, ki dei, kim dei ki Khasi. U ong nga kamai 5000, nga ïohi ki kmen pat. Kum pastor nga leit em ki da pynkhreh ïa ka bam. Nga da kmen eh. Ka don ka ïing ba nga tip ki kamai da ka lak, tang ka um ruh kim tyrwa. Namar balei? Kim sngewdap. Kata ka dei kaei kaei ka kwah ban wanrah ïa phi. Namar une u ong bun eh ki spah. Namar u pynithuh ïa lade tharai da ka riam ka jong u. U pynithuh ïa lade tharai, dei kata U Jisu u ong khie leit die noh bad ai noh ruh shano? Sha kiba duk khie leit, me leh aïu kine? To die noh, khie leit ai, hynrei ngi pat ngim kwah te ïa kata. Phi tip, lada phi discipline kum ki samla, ka jingim jong phi kan long ba la kyrkhu. Naduh kane ka por ba da samla phi la tip ïa ka ban bah ïa ka diengphna ha ki jingim, ngan ong ïa phi, phin ym kyrduh kiei kiei kiba bha tam. Hynrei naduh kane ka por ba dang samla phim lah ban change ïa ka lifestyle ka jong phi. Phi shu kohnguh ïa ki ktien ka jong U Blei. Hynrei ïa lada phim im ba phi ka kohnguh bad ka jingleh ka dei ka jingïapher. Lada ong ïa phi, phi ong hooid, ïoh phim wan pat sha ka jingleh na. Phi ïoh phim wan pat sha kaei? Sha ka jingleh. Dei namar kata, change ïa kaei kaba phi long. Bible ka batai hangne ba U Trai u da sngew ïeit palat ïa une. Samla u da ïeit palat ïa u. Hynrei u ong ko samla, die noh ïa kaei kaei me don. Die noh ïa kaei kaei kaba me don. Ban die kaba mut em? Kaba mut, shisien ba phi la die, ngam lah ban ong, shu mynta nga don ka mobile, nga die noh ïa ka mobile. Nga lah ban ong, ei, ai noh ta mobile jong nga? Ngam lah. Haba la die, nga la ai noh, ngam lah ban bat shuh. Ka long kumjuh ruh. U Jisu ban ïoh ïa nga bad ïa phi, u shah die ne em? Nga kwah ka jubab na phi. Hooid. Nga bad ma phi ban ïoh ïa U Trai, ngi die noh em ïa lade? Mano Trai, nga die noh ïa lade ha ka kti ka jong me. Ngan ym kam trai shuh ïa kane ka jingim ba kan dei ka jong nga. Ngam kren ha kane ka sngi tang phi phin ai la ka jong ka jingim. To kheiñ duh noh, to die noh la ka jong ka jingim ha ka kti ka jong U Trai. Dei namar kata U Jisu u ong, nga la thied ïa phi da ka dorbar ka snam jong nga. U ong nga khlem thied ïa phi da ka ksiar lane da ka rupa kaba sa jot noh. Hynrei nga la thied ïa phi da ka dorbar, kaba mut ngi hap ban die ïa lade. Ba bun na ngi em, ngim treh ïa kata. Ban ong Trai, nga die noh ïa lade ha me. Thied ïa nga Trai. Phi tip, ngi dei kita ki lada dei ki mar te ym don mano mano ba thied shuh. Hynrei U Trai u wan ban thied ïa nga bad ïa phi. Amen. U Trai u wan ban thied ïa nga bad ïa phi. Bad hadien kata u ai ïa nga bad ïa phi sha kiba duk, kaba mut sha kito ki briew kibym pat tip ïa U Blei, ba ngin long kita ki nongpyntip shaphang jong U Blei, ngin long ki witness, ki nongsakhi kein. Amen. Hynrei ba bun sien nga kwah ban ong ïa phi, ngi don ïa ka jingsngewsih. Ngi don ïa ka jingsngewsih. Namar balei? Ngi ong lada la bud ïa U Trai, ïa ngim don identity shuh na. Hynrei mynta ruh phim don hi ruh. La ithuh ïa phi da ki identity jong kiwei. Lada U Trai um pynithuh ïa ngi, ngim don ei ei ruh da lade. Une u samla riewspah u la wan da ka jingkmen, hynrei u la mih da ka jingsngewsih. U don uwei pat u Sakhaios, u la wan da ka jingsngewsih. Hynrei haba U Jisu u wan ha ka jingim jong u, u da kmen. Ka shong ha nga bad ha phi ka ngi long kaba kumno. Namar ha gospel jong Lukas pynshem ïa kata, ha ka lynnong kaba 18 ïa u samla ba riewspah, bad lynnong kaba 19 shaphang u Sakhaios. Pynshem ïa kata. Nga bad phi hangne ka jaka ngi don ïa kane ka bynta. Wat haduh ki synran hangne em, kim lah ban sngewthuh shuh ïa U Trai. Ki ong Trai, me ong ïa kaei ba kata ka ut ka lah ban rung ha uta u thliew thyrnia, hynrei kaba eh ïa uba riewspah. Bad ha kane ka por ba kret em, ki baroh ki la sngewkyndit eh. Phi tip, hynrei namar ki synran em, kane ka jingkren kam dei eh kaba kim lah ban sngewthuh. Namar ki tip beit ha kato ka por ba ka ut lada ka ïaid na kata ki thliew, ba ki khot ka thliew thyrnia, ki hap ban law noh ïa ka jingkit jong ki. Nga bad ma phi ruh ngi long kumta ki ut kein. Ha kane ka pyrthei kaba long kaba tyrkhong, kaba long shyiap kein. Ngi hap ban ïaid lyngba ki thliew bad ai kita ki thliew, lane la kita ki khyrdop kiba khim. Ai nga ma phi ngin law noh ïa kaei kaei kaba kynja doh shabar bad ngin leit hi da lade kein ha ka jingshah ïalam jong U Trai. Bad kita ki ut em, haba ïalam na kita ki thliew kim treh ban leit. Hynrei u shu don beit kita ki briew kiba ïalap ïa kita ki ut kiba sharai, ki da tan. Bad kita ki ut em, namar ka jingtan ka jong une u nongïalam ka pynlong ïa ki, wat haba ki da dem ruh em, ki da par na kata ka jingdem bad ki ïa ïaid haduh ba ki da lait na kata ka thliew. Teng teng nga ma phi ngi sngew ba nga ma phi ngin ym lah ban ïaid, hynrei kynmaw don ba pat ïa ka lakam ka jong nga bad jong phi. Bad uta u tan ïa nga bad ïa phi, ba uta u ong ba me men lait, pha phan lait na kane ka thliew kein, namar nga don ryngkat nga. Amen. Teng teng ka poi ha ka jingim ba phi sngew kim kait. Bad phi tip kum kata em, bun sien dei ki samla. Phi sngew teng teng ka jingim jong phi em ka la dum. Phi tip samla em, nga shu ong ïa phi, ba bun sien ki samla em, kaei ba ka dur ba ki pyni em bad kaei ba shapoh ki long em, ki ïapher bha. Ym dei ki riew rangbah. Ki riew rangbah em, phin da peit beit kato ka briew, ngan shu ai nuksa, kato ka briew em ba u lok u la klim, ba u la ïeh noh, phin da peit phi la ithuh hi, namar phin peit. Ki peit ka dur jong ka em, wat ka shñiuh ruh kam ju sat shuh te. Phi tang shu peit la ithuh. Tang shu peit jong nong eh, kane te ka dei kaba shem pap. Ne une u dei ba shem pap, peit uto u briew uba la shah ïeh lut, phi da peit um ju sung, um ju sait, u shu dih beit, la ithuh te. Kaba eh duh dei u samla. Namar u samla em, ne ka samla em, ka don beit ar tylli ki dur. Nabar, very strong. Napoh, very weak. Kata ka dei beit ka dur jong ki samla. Ba pyni ba biang lut. Hynrei ba tieng ïa kiei kiei shuwa ban leh. Dei ne ym dei? He? Ha kaba shong chit, ïa, ïa, ïa. Kham shiphang ba don marwei pat, ei, peit bha. Dei ne? Kata ka dei ka jait jinglong jong u samla. Namar balei? Nabar ngi pyni da kawei. Bad kynmaw beit beit ki samla em. Shu pyrkhat beit ïa kane kawei. Nga kwah phin puson ïa lade ha kane ka por. Ka lakam jong phi, phi bat hi da lade, ne bat ki paralok na, ne bat mano re mano na. Phi dei ban leh, phi tip kane ka dei kaba bha tam nga dei ban leh. Hynrei namar ba ka lakam jong phi bat da kiwei, phi ong ap ngan da pan jingbit shuwa. Teng teng da ïalang samla ruh, u ne ka, ym dei shuh ba ïalang samla, long ba dei u tnga ne ka tnga. Phi tip ka tnga kam ju pan jingbit palat na u tnga te shuwa ban leh ei ei. Kumba ka samla ka pan jingbit shuwa na u samla te phi shuwa ban leh ei ei. Ki shynrang ki ong, ni nga khlem ïoh phi kumta na ka samla. Ne nga kren bakla ne? Kynthei, nga kren bakla ne? Phi ïa sngap jar. Ka jingsngap jar jong phi ngan ong kumno? Nga kren bakla? Lada phim pat don samla te ainguh ïa U Blei. Ta ki don ni ba kohnguh, ka mut kita kim don. Kiwei te. Teng teng u samla ruh shu ong, ap me ngan da kylli shuwa. Phi sngewthuh mano ba bat lakam jong phi? Lakam jong une u samla la bat dei da ka spah. Khlem bat U Trai te. Te kata U Trai u ong, ai noh ne ka spah, ngan leit noh ba ngan ïoh bat ïa me, ngan ïalam ïa me. Namar sha lyndet jong kata ka thliew em, ka don kaei kaei kaba khraw. Hynrei phi tip kita ki ut kim lah ban ïaid da lade. Hap don ba bat lakam. Sngewsih, ïoh ka lakam jong ngi, ym dei tang ma u ne ma ka ba bat. Ïoh lakam jong ngi bat dei sikret na. Shiphang shiphang da la shong da miet shuwa ban thiah, ym nang ïoh thiah, haduh pat ïoh sikret. Nai te, da leit pynkhana lei khamtam pat ïoh dih biri lei te. Ta ruh pat long, ym dei tang kata. Da ruh sha pynkhana khlem ïoh mobile ruh ym sngewlong re. Ngan ym ong katno ngut phi rah mobile. Namar la mlien, dei ne ym dei? Lakam te. Nga shu ai nuksa ïa kita. Peit ki lakam jong ngi mano ba bat. Ïoh, teng teng pat ïoh thep khoini da miet da wi masi te ym pyni re, da miet pat ïoh thep te ym long. Teng teng da khie mynstep shi da ja. Ym don shuh shyntur. Te shaei ja, la rung sha kpoh. Wat sngewpher, kan sa mih pat hadien ka dap 50, 60 snem. Ba u doktor un ong phi la ïoh jingpang sniew. Wat ym ap te kata. Dei kata ki ong, i da leit sha ka jingïaseng em, ki bun palat ki jingpyrkhing. Ym dei ka jingpyrkhing. Kam dei. Hynrei ka dei ka jingïalam ïa phi na ki thliew. Ma phi lait. Amen. Nga kwah ban ong phi, lakam jong ngi mano ba bat. Lada ki bat kiei kiei jong kane ka pyrthei em, da peit kaei kylluid bha ha kane ka pyrthei. Ym donkam ban ïaid na thliew. Namar ba kylluid than, dei kata. Da ïoh ruh ka jingtep, ong shna kham kylluid. Mo khyndiat. Ban suk ban rung te synduk. Ïoh ngi ïoh kylluid tang kum kata na. Hynrei ka lynti jong U Trai kaba khim. Hynrei sha kaba lyndet jong kata, ka don ka jingim bymjukut. Amen. Ka khim shisha. Bad nga lah ban ong ïa phi, ka shu khim tang ha ka por ba sdang, ki long te khiew te. Te khiew ba don dang ba rit bha. Ma por ba rung shi don te khiew shapoh kiba heh. Ïoh te nang dei na shapoh kaba kmen na. Ong phi mynshuwa phi sngewthuh te la jong ba sdang ban bud ïa U Trai em, ade. Kaba khim shisha. Hynrei mynta jingsngew laitluid te phi. Namar balei? Ngi sngewthuh ha U Trai ngi laitluid. Amen. Ka lynti jong U Trai ka long, dei kata ka khim palat. Teng teng lei ki samla, mo, shi phi samla, kaba pynngeit ïa la. Khim palat stor kata te. Kaba khim mynta ïa jynjar shirta jingim. Dei kata u Paul u ïakynduh ïa kata ha balang Korinth. U da ong syndon ha ka lynnong kaba 6 ba shisien haba ka Baibl ka thoh em, ka dei ka jingshisha. U ong u bahok u don jingïadei ïa u bad u bymhok. Wat kit lyngkor lem bad ki bymhok. Hynrei dei ma ngi te ba leit kit lyngkor lem. Dei ma ngi ba kit lang. Dei ma ngi ba ngi kwah ban kit ïa kine ki lyngkor kiba ngim dei, ba U Trai u ong ïehnoh ïa kata, wan bud ïa nga. Ba ngim nud. Kata hangta ngi duh. Nga pyrkhat une u samla riewspah. U ïehnoh ïa U Jisu. Hynrei peit U Jisu. U sngewsih kumjuh hi. U hap ïehnoh ïa U Kpa. Hynrei u ong lada ngam ïehnoh ïa U Kpa, ngan ym ïoh ïa ki. U ong nga, kaba nga ïakhlad bad U Kpa ba ngan ïoh ïa ki, bad lem bad ki ngan wan sha U Kpa. Amen. Pyrkhat ma phi, nga bad phi ngim lah te ban leit sha U Blei da lade. Namar kam don kawei ruh ka jingbha ha nga bad ha phi. Ka Baibl ka ong ngi la leh pop, ngi la hap baroh na ka burom jong U Blei. Hynrei ngi wan ha U Blei ha ka kyrteng jong U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Amen. Bad kitab Jingpynpaw ka ong ba U Jisu un pynithuh ïa ngi ha khmat jong U Kpa bad ki angel ki jong u kein. Amen. Namar ma nga bad ma phi ngim don ei ei ïa kaban pynithuh ïa lade. Hynrei u dei U Trai uban pynithuh, namar U Trai u ong nga la ïoh ban thied. Nga la ïoh ïa u ban thied. Dei kata U Jisu u ong, nga sngewthuh na ka ktien phareng u ong, I have come to do my Father business. Bad haba leh business em, hap ban die. Bad hap don nongthied, ngi thied ne em ïa. Nga kwah ban ong ïa phi, ïa U Trai ha ka jingim. Bad ngi die ne lo, ne em ïa lade ha U Trai. Ngi ki don ka bynta kaba ban ong em, nga bat ïa kane na ka bynta ïa lade. Nga kwah ban ong ïa phi, mynshuwa dang khynnah nga lehkai boxing. Ka dei nga shu ong haduh mynta ruh, kine ki game ba long contact te, ba ïa tyngkhuh. Ngam dei na U Blei, nga lah ban ong ïa kata. Namar balei, ha por ba ngi dang lehkai em, sngewtynnat pynmih snam. Lada ym mih snam em, ym ju sngewhun. Ym sngewhun de. Sngewtynnat ba da la ih snam em, i don itu jinghun de. Ym don jingsngewsynei, te la mih snam, da wan. Peit bha, phi da peit wrestling, phi da peit ïa ki, ki da sngewtynnat. Phin da peit ïa kita em, ka long aïu ba. Hynrei nga sngewthuh hadien ba nga kylla, Trai, ym mon re nga kane. Namar phi tip mynta ba la kylla em, nga da ïohi don ba jaw snam em, ka wan ka jingsngewsih de. Nga sngewsynei de. Ha kato ka por em sngewbang. Sngew aïu? Sngewbang. Nga lah ban ong ïa phi, teng teng ngi ïoh ngi don ha ka jaka kaba ym dei. Nga sngewthuh teng teng em, namar balei, ïoh ïa kaei kaba ngi ngi sngewbang, U Trai u sngewsih ne. Ïoh kaei kaba ngi ngi sngewsih, U Trai u ong nga sngewtynnat. Lada la pynsngewsih ïa phi shipor ym lei lei, namar ka don kiei kiei kaba khraw. Peit ngin ong kumno, shithi sha u Petros, ngan pule ïa kane ha kane ka por kaba mynta. Ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 6 ka ong, ha kaba phi la sngewkmen eh, la mynta khyndiat por, lada donkam, la pynsngewsih ïa phi ruh ha kiba bun jait ki jingtynjuh. U ong, lada phi la sngewkmen eh, hynrei na ka bynta kaba khyndiat por, lada la pynsngewsih ïa phi ruh, nga lah ban ong phi, namar phi hap ha ki jingtynjuh. Teng teng mynta phi la wan sha ka jingïaseng, ko ki samla, phi la kmen eh, ïoh phi leit phai sha ïing, shah kren da ka ktien sniew. Wat sngewsih ha kato ka por. Ong Trai, nga la kmen eh. Hynrei nga ïaid lyngba kane ka jingsngewsih, kane ka jingshah kren. Ïoh ka don kiei kiei sha kaba lyndet me tynjuh ïa nga, ba ngan ïeng skhem bad me. Amen. Ba ngan ïeng skhem bad no? Bad me. Bad dei namar kata phi tip mynshuwa, namar phi sngewsih nga samla, nga trai mynta ba da thied em phi leit peit brand beit juti. Te phi da thied juti em phi peit brand. Mynshuwa ngi thied juti ngi leh kumne juti. Kyrwat nangne, kyrwat nangte, pynkylla kumne. Katno ngut la ju leh mynta? Ba don hi. Phi sngewthuh em? Phi nud ne shim tang juti Adidas, ïaleh kine, kine, kine. Namar phi la shaniah ha kato ka brand. Lada ka la duh ar bnai ruh phi ong, kam da ler to ka brand. Dei em? Hynrei kito kiba mynshuwa da leit thied, phi la sngewthuh lypa ïa juti ne, kumno dei ne em? Kata phi lah ban leit thied juti tang na ïew. Phi da leit ha kito ki brand wat ym leh kumta namar ïoh shah beh. Mynta kam long shuh, nga ong ïa phi dei kata, dei mynne phi ong shuh ba pastor dang samla namar mynta ym long shuh mynta. Mynta te la shu tang ba la mon ki khmat, kam da tynjuh. Dei ne em dei? Mynshuwa te tynjuh shuwa te. Da tip te kane ka juti kaba bha, dei namar te teng teng haduh kam jot em, hap shim na ka blade ban ot namar la isih ka jingneh juti. La thait ïa kata. Hynrei mynta ym leh shuh ïa kumta. Ngim ïaleh shuh ïa kata, ka daw balei ngim ju tynjuh shuh ïa kiei kiei, dei ne em? Mynta tang ba la itynnad la biang. Hynrei U Trai u ong, lada donkam ban pynsngewsih ïa phi khyndiat por, phi une u samla em, um lah ban pdiang ïa kata ka jingsngewsih kaba khyndiat por. Um lah ban pdiang. Bad u buh khoh noh namar ka ktien jong U Jisu. Kynmaw beit tang kaei ba phi kren em ki briew kin ong, nga sngewtynnat kren em, ba bun ba buh khoh, ngi tip ïa ngi pastor ba bun buh khoh. Thait da peit ka dur sha ki pastor. Okay. Kiba bun hadien da dep kren ma ngi em, ki da woh beit kumne to ka jingkren. Ym lei lei. Ym lei lei ïa kata. Namar lah ban woh tang iwei, ïoh ba bun pat ïoh ki pdiang. Wat sngewsih ïa kaei ba ita iwei. Phi U Jisu hangne em, haba u kren u tip ba u dei samla riewspah te u buh khoh. Hynrei u ong lyngba kane ngan jop ïa kine ki synran ba kin sngewthuh. Ban pynhikai ïa ki. Bad u ong mano ba bat ïa ka lakam jong phi. Nga kwah ruh ban ong ïa phi ha kane ka sngi, mano ba bat. U Trai ïa nga bad ïa phi ha ka shithi sha ki nong Ephesus, kwah ban pule lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 19. Kumta te phim long shuh ki nongwei bad ki soh shnong, hynrei ki para trai shnong bad ki riewkhuid bad kiba ïadei na ka ïing U Blei. U Paul hangne u kren ïa ki nong Ephesus, phim long shuh ki nongwei. Phi tip une u samla riewspah em, u ïoh ïa kata ka lad ba un ym long nongwei shuh te. U long u nongbah ïa ka diengphna, um dei uba shah ïa ka diengphna, hynrei uba bah ïa ka diengphna. Hynrei u duh noh ïa kata namar u buh khoh noh ïa ka jingkren kaei kaba U Trai u kren. Ïa don na ngi ruh, ïa kaei kaba U Trai u kren te ngi buh khoh noh. Ngim leit te. Ban ong Trai ngan die noh. Ngan ym im shuh ma nga, im ma me ha mboh jong nga. Te kata u Paul u ong, ka ban im long da U Khrist ka jingïap ka long ka jingmyntoi. U ong la sahnarphna ïa nga lem bad U Khrist. Kata ka jingsngew sarong kum u Pharisi. Kata ka jingsngew ba tip lut. Kata ka identity ka jong u ba u dei u Hebru na ki Hebru. U dei u Pharisi. U ong ngam kwah ban ithuh shuh da kata. Nga kwah ban ithuh kum u mraw jong U Jisu Khrist. Ha kane ka miet kata ka dei ka jingkylli ïa nga bad ïa phi ruh. Yn ithuh kumno ïa nga bad ïa phi kein? Yn ithuh kumno ïa nga bad ïa phi? Ngin ïaleit ha kane ka por ïa kaba ngin khapdep ïa la jong ki khmat. Ngin ïa puson ïa lade ha kane ka por ïa kane ka ktien ka jong U Trai. Ba yn ithuh kumno ïa nga bad ïa phi kein? Yes. Hallelujah.